Keburam bat ke jing ro shau blay hagri sngi. Ngin lej ban puson na ktien ke Jean blay hagri ke por ngi pet na kam ki apostol kalenong ke besan ket khot ke besau. Kintien ke bong kat ba kadang sa kam shimla long ke jomehi badandala dino ru yeka kam shimla don ke bor jomehi hatu balai ba melapun hagani yakani haga dono jome mem shimla shukor ke breu henre yo blay. Ke Bible ke kren sepang ki arngot ki breu ki bekerteng u Ananias bat ke Safira. Ke ktien ke Jean blay ke ong kini ki arngot kila de ya ke bri. Bat kila buri shibenta nagata ke dor ke bakila de. Namar ke tengah kala ya subot bat u tengah ke bamot ke Safira bat u Ananias kila subot ha ka bakinya buri ya kata ka bakila yo shibenta na kata ka bakila yo bat kila walampat haki kejat ki apostol ya kata ka besa tihenre ha bakila wanra shau Petrus ya kata ka jing ais ngobahan la kata ka jing de ka jengki ka bri u Petrus ula kren ni kentien daga baong ko Ananias hatu balai bau syaitan ula pendap ya dono jome ga ban syukor yo ban simba khoi bar ban buri no shibenta daga dor kata gabri ka bapen i bakini ki arngun ha baki wanra ya kita ki jing ai kila kam bakila wanra lut ya kata ka bakila de sha ka gejat jongki apostol ti henry kam de ga jing shisha kadai ke jingkwa jengki ya ke buram banong bakila ailot henry penban kila buri kendiat shibenta ya lade nagani ke jingyo berwa wabsul Petrus wong kat bagarang sa kamshim long ke jomehi haga por bagarang don haga kti ke jong Ananias basafira ke shong haga bor ke jengki parandala diru ya kata hatu kamshim don haga bor jomehi ke bamot ba andala diru ka shong hakamon ka jungki lakin ailut lanikin ai tang shibenta lanikin bu no shibenta ka shong hakamon ka jungki ba ka shong ka bor ka jungki henre namar ka jingkwa buram palat ka jungki kila kam ba kila waralut henre kim shimale kum ba ki kren ka ba ahengi ka jungi kai ka beningkong ya ba ngide ban husyar ya kai ka bengi kren namar on pynksan lani pynrem da ki ktien ke bangi kren ka wei ko ke ktien ke bangi kren ni haban ai jingkan ya khmat jong blai ti habire bar ke pisa ke tingkaru ni hab ya ke ban ken mau ya ki ktien ke bangi kren yo bangi hab ha ke jing pynrem namar kum bangi kren larangi pen kelar kum wei kata kala de ke jing syukor barwa apostol Petrus wong di ktien pem shimla syukor yo breu rifle syukor yo blai ke Bible kong habag uanias lo skowi ni kentin lo kelon kram bulat kut mensim ktien gizom blai kong jing shipting bakrau tikala ha pe kita baru ge bios ngowi kata berhadin juga ni ke tengah kelawan bat karu kum juhi kala syukor bat karu kala kelon yap ke ahengi ge jing hikai kan mento ayu begin don shibun ki eke laragim ya hakalenti ke bahok namar ka jingem ka jungi ka shong hau blai nginam la ban le kemen ye ka jingkir khu la ne ka spa la ne ki ek baro ki bangin nyo ba ga de ka ba ka pertai la ro blai ai kala dingi bangin em penam la ban kemen la ne ban le so ba ha ga bam la da pim la ban bam penam la ban le kemen ha ki ek la da ka bor ka jompi kamla ban le kemen ni kita ki ek lani finamla ya kaban ra ya gaspa ga poga bakilum onda fila let no ani ga pertai pi wan lengkot pi let phairu lengkot til daga longom ta tu gen yo jing hikai ka khambhai ngi bgin nyai ga lenti jong ga jing shisha ka khambhai ngi bgin nyai ga lenti ga babet ban ya ka bangi yai ken riang om tang bangi pensusi yo blai i pensusi ru ki breu bat ngem shem so ba khmat jong blai berhabag ngem shem so ba khmat jong blai kabas ngosi kalong yo ba ni ha ba jing syukor ka jong baman ha ka bangi perkhat da ka babure kan long ka jing mento yangi
pen ban kanam dan kanu ke jing bentoy lada ke jing kerku ke jong blai kam dan tungin yo ai ke jing hikai nakani ke jing ja ke balang ke banding kong ke tang laga daw ke jing syukor ha ke ktien telet ha ke jing bisar ke lawan hu anan yes bagi sapira kom taru ngit skam bu blai on ai ngi ke mesim jong jing shep ting blai ha ke bagin don ke donot ke baskauren bat ngin long kum bangi long om tang khmat jong blai re wara khmat jong ki breo te to blai ke jing sok lor kan per pe ni ke sngi baro ke we u blai on ai ru ye pe ke jing ai ba pin ko ngu e ke tin ke jong blai amen.